Shi bun na pding jongi ki balayok sngaw shapang ki riu kraw ka purthei bat jong ka ri jongi. Oit kalong ka babha ban don jing tip shapang ki riu kraw bo pau bat eki kam ki ba kila no senyang sha ka purthei ne shala ka ri. Tang ba ngim day ban shule lendet yala ki jong. Namar ngidon shibun ki nong yalam ba kraw ki ba bun na pding jongi ngangej. Ngim tip ne duna bha ka jing tip shapang ka jing im bat ya ki kam ki balale na ga bancha kari bat ka jait ban riu jongi. Bancha ka sngi ngawan ra shapi ya ka khana langkot shapang riu kraw bat riu shampang kari khasi jongi. Iba George Gilbert Swell iba ngitip kumo ba Gigi Swell ne ba Swell. Lakhaya iba Swell haka santari unai lar kat kandai arpulai. Haka shnong light kenshiu syakithain sora kabahap hapo kahima nong klap. Ila pendep ya ka jinglai school na ka Rama Krishna Mission kabadon ha sora. Adin kata ila lik pule ya ka Bachelors of Arts na Scottish Church College Kolkata. Nang tapat ila pendep ru ya ka Master of Arts haka English na University of Calcutta ha usnem khat kendai South Andrew. Marsin pendep ya ki jimpule ulalik phai shalashnong. Bat la poi ya kha bat ka kong la job thiau lengdo bat ki sayo arngut ki khun. Hadin katu kat ni por kata ha khat sau turi kunai lar khat khandai sau hunyu. Ulayo ya ka sithi thungkam na ka sarkar phareng. Akito ki por ban hikai ha Cotton College ha kanong ba Guwahati. Tang hadin shisngi ba iliop diang ya ka sithi tungkam. Lapan bena ya ka jinglai loit ka ri. Kata ha khat san tarik unai lar khat khandai sa hunyo. Kato kat ni por ba ula don ha Cotton College. La poi biang sya ka sithi pen kri akam ya u sya ka Morally Shine College ka badon hasil hat. Henry ka jing ba uya kendu ha ka tei ka por kolong. Bahadin ba uladon katu kat nepor hasil had. Kalami sa ka hukum na ka sarkar India. Ba kino ki bakwa ban ya sok bat ke India ki de ban wan no wood klem na pen slem. Bat ha ka tei ka por ka sel had ka de ka East Pakistan. Hang tei ulai kendu jing khak laun ya ka ying ka sem ka badon ha po India. Ne laun ya ka kam jong u namar ba kadai artat ka por ba kiri ka perthei kia kerdu jing na ka benta ka jingdu jing kerdu. Akatei ka por u Reverend JJM Nichols Roy. Uba ki khot uba joy. Udai u menteri sarkar ha ka sarkar India. Bat namarba udai na kecu ka thain bat uba joy. Bat namarba udai u porlok bayajan bat uba Swell. Ulet pan jing Arab na u ban penkeriak kam no syawai kata syapo India. Ndrei la ong ba hakatei kupor jing pan jing Arab uba Swell na uba joy. Kilong le no kumta ka jing dei porlok hapdeng kitei arngut kalanang jengai. Uba Swell ula raikut bala kumnu un no ya ka kam bat un phai shalaying. Hakum katei kapor ko dit hait kalami kawai ka jing penbena bahakari utopia kabadon ha deulan nong ba Afrika kadon kam mong hikai ka subject English. Ba Swell ula apply bat ula yo ya ka kam bat ula don po ri Ethiopia la kumba licenem AA. Haden kita ki licenem ula wan pai biang no salary bat dei artat usnem ba kadon ka election MLA na Shillong constituency bat dei hangtei ula sedang artat ya ka kam sain hima ban ya kun election persya ya uba joy. Katei kadai haus nem khat khandai san puar men ba ka kong B kong men kadai ka MP kabadai ru ka MP banang kong na kani ka jella ka badang hap hapo ka asam. Ba Swell ularem khat arajar wood ha uba joy. Namar ka jingrem election kalabu ya ka jing ka bakraw ya uba Swell. Sa kaweru ula ya ka kam ka jam jong u bat kadai ru ha ka por ba ka ban bha ka jing kerdu. Ray ka jing start jong u kalay lam lan ti ya u ha ka baw le yo ban hikai ha St. Anthony's College. Baru la pentelun ya ka por jong u ha ka tei ka college. U riu ya kun suk mensem ban syong klikti ha balawan biang ka election. Pat ka tei ka election ka ba bot ki riulum kila penmi sa ya ka wei ka sing ka ba tip
kum ka Eastern India Tribal Union kaba borok kirulum kilayalum teli bani Khun Hill State andrei uba Swell uklem lecha ka te ka sing tang na ka daw ba uba joyru udon bentalang ban ha ka te ka por ka sing Congress kalawan khod ya u bani le election bat ulale andrei uso obomi kalong bahakane ka sinru uba joy upen rembyang ya uba Swell badai hangta ba uba Swell ulas ngutu ba kasing Congress kadai ka jing ijli ya kirulum ha katay ka por. Ula kenriak no na katay kasing. Ha ka election kabubud uba Swell ula airing biang ha ka election kata house nem kat kandain rupo ar. Pada katay ka election ujob thiyaw ya ka jing ang not jong u. Ula peting ban long MP na Shillong constituency ha ka snem kat kandain rupo nyo kat kandain nyo puway kat kandain Prabu Saw. Pat terchua ba unklat no. Haka por ba ulong kumu MP ka Lok Sabha, long ba dayu ba Swell ubalay kun banit Desai, hapo parliament ban penyo Hill State. Dayru unong mikmat ubat halain baha hapo ing Dorbar, ban wanra ya ka Northeastern Hills University hapo Shillong. Uday unong yakun ya ka jing tumukang bam dok masih ha ka ne ka jela. Dayru unong Desai rat ba ha parliament, ban penyo ya ka hok long try ki pat ba kani kari ha ka bayi dei bat ka kam ti deu yong kham tam harilom jaintia ha ka lenti ya jong u kumu MP uba Swell ula syajit ban long kumu Deputy Speaker ka Lok Sabha ha ka khandai turi unok pra khat khandai rup khandai adu ka ar penyo turi unok pra khat khandai nyo pe ula ting biang ya ka kam Deputy Speaker ka Lok Sabha nadu ka ar penyo turi ulber kat kendai nya puway adu ka kat praterik ukala langkot kat kendai nya punyo ula long unong kit kitens lane ambassador jong ka Norway ban Iceland apo jong Prime Minister Moraji Desai haus nem kat kendai nya punyo adu kat kendai prapeu nang ta ula long ru unong kit kitens jong ka Burma apo jong ka Prime Minister Indira Gandhi haus nem kat kendai prapeu adu kat kendai prapusaw ula syajit ban long High Commissioner sa Canada andrei ula kentat ya kate kam namar ba udang kwa ban long kumu MP ban pendep ya kecing ang not jong u ban chakri ya kipat ba kani kajela ula long ru kumu MP ka Rajya Sabha ha kisnem khat khandai peu adu khat khandai pendru ban haus nem khat khandai prapusan ula long ukledu jong ka Indian Delegation sa ka United Nations General Assembly hapo New York ulay kunru ya ka presidential election kumu joint opposition candidate haus nem khat khandai po ar persya ya Shankar Dayal Sharma jong ka Congress tang ba uklem yo ya jingjok kini kide ki katu kat ne ki kam bat ki jingyat lenti ki jing im jong ba Swell pat ha ka jinglong temben ula klat no ha ka ar san terik January khat khandai kum kadak bansa kan mau ya uba jiji Swell kibahayi ngasem kila plia ka museum haus nem arja khat driu ha ka shnong balakha ya u ha like kan shiu ada phi lek kai shaki thain sora sngau bha ban lek rung ba lek jingo ya ka ne ka museum ha ka ba phin lap shibun ki jing tip chapang ka jing im chapang ki kam jong uni ri khrau ki ba ulale ha ka por ba udang don ha ka ne ka sla perthei khublei shibun ye phi lada pisngeu man toy na ka ne program na ka ne ka channel ka chama singau bahaban like share but subscribe ya kani ka channel to ai ba oblei undon rangkat bat phi khublei shibun ngan pungkut ya kani ka program ha kani por